Hiniro baden pindon buram malaka por. Yaga sacrament bakoidam gadawan belong blay. Hiniro baden pindon buram malaka por. Yaga sacrament bakoidam gadawan belong blay. Hiniro baden pindon buram malaka por. Yaga sacrament bakoidam gadawan belong blay. Ha buram hau pa bhau kun barmen sim bakui. Kumbakan long hagaba mining gong kumjuminda bad barabor chinom la chinom amen. Try Jisu. Haganega por bapala jonga jingai e ngivan chame. Parnging eskem kane kalonga por bapala jonga jingai e nagabinda jongi iwei paiwei. Nagabinda ka partei barokawei. Nama de mame mela ong. Kane kalonga por kabakar kutam. Kane kalonga por badon bortam. Kane kalonga por ba itsunetam nagabinda jungi. Kadrai hagane ka ayamadwend kadbangidang puson ya kasngi buram Christmas ya ka jingka jame ya ka jinglong do jinglong snam jame ngikwaban puson ya ka jingka jaga jingisene ha ka dur jame mela pinwan dur ya ka jingisene halor ka dimpana haba mela shashitam haba mela shaya mela hikayangi de hakane ka dur ka jingisne jongo bale kalawan hiar halo jongi ko jisu beyid hakane ka por ngiaiti hame ya ki bapang ki bashitam ngiaiti hame ya ki bajinja ngiaiti hame ya ki kun jongi ki bapang Kibashtam Wadya ki doctor Kimla Satyaban Sumari ki Tang mame marway Melaban Sumari ki Tang mame marway Melaban Penkoit yaki Potrai Ngiwan raru Yabar ki kun jangi Yaki bayit batoin jangi Yaki himmen ki para jangi Yaki mi ki pa jangi Ki badan hapadeng Ki jinge kababun chai Ngiduay ru kerpang Nagabinda ki nompok Bagin kerla kabamud Baba ro ki pun kintur sya ka sendu plapop hagane ka ayam ko Jisu ngiduai naga benda ba ro ki kun ki bajingai naga sakramen ai ba kinang yo jinga e ban paino shame hagane ka ayam ban sosia ki pop junki ban snotu ya ga jingi jumme ya ki baro ngiduai ro naga benda ba ro ki men siam hadim pen koi ngiduai ro naga benda ba ro ki ba wat kam ki jam ki ba yale ki interview ba per kam dame ki badang yale ek interview but ki exam nagabinda ki kamners babun ki kun ki karpari ki jingduai nagabinda jong ki barangi duai kadbangi duai shirhen ya gane ki jingduai ha gane ka por Ha kakerteng upa bada kun bermen sim bakud amen kokpa jongi upa hapaneng kalong kabaku kakerteng jongme kanwan kahima jongme kanlong kamon jongme ha kakandau kupa hapaneng ta ayang imenta kaching pam jongi kabahala kasngi bab tamap yangi yakiring kan jongi kumba ngirungi ma piki balas new yangi bawat yalam yangi sha kaching ben shoy Henry tapalat yangi na kabas new Kublai ko Maria kabadam daga jinga ay utray udon bat palagar kuya pana badengi kintay batlagar kuya usog bo jong pa ujisu ko Maria baku ko kumi jong ublay tutuway na kabanda jong ikinong bob menda bat hagabor ga jinya ba jongi amen ngangit ha ublay upa badon bor baro unong tao kapaneng bat ka kandaw bat ha ujisu Chris ukun ba marway jong utray jongi ya ubala punna umensi bakud ya ubala kana Dios Pilatus Lazar Panaya Ulaya Balata Biau Ulahir Shakipayam Hakas Ni Kabalai Ulami Patna Kibayam Ulai Kyusha Baneng Ushong Shakamon Uplay Upa Badan Borbaro Nangta Unwan Pat Ban Bashar Yakapaim Bat Yakipayam Ngange Ta Umensi Bakun Ha Kabalan Catholic Bakun Ha Kachingas Log Kirikun
ha ga ching map ya ki pom ha ga ching mi pat ka do bhada ga ching em bam chi khat amen Kok pa bam chi khat nga tar wa ha me ya kamet pat kas nam kamen se ba ching long play u khon ba I e jong me u try can ra chong yi u Jesus Christ ban pen piang na ka panda ki pop chong yi ba chong ka per thei ba ro ka we namar ka ching sha shi tom ba kor sa chong तो इसने यही बतिया कपड़े बरो कवे namar ka ching sha shi tom ba kor sa chong तो इसने यही बतिया कपड़े बरो कवे namar ka ching sha shi tom ba kor sa chong तो इसने यही बतिया कपड़े बरो कवे namar ka ching sha shi tom ba kor sa chong तो इसने यही बतिया कपड़े बरो कवे namar ka ching sha shi tom ba kor sa chong तो इसने यही बतिया कपड़े बरो कवे namar ka ching sha shi tom ba kor sa chong तो इसने यही बतिया कपड़े बरो कवे namar ka ching sha shi tom ba kor sa chong तो इसने यही बतिया कपड़े बरो कवे namar ka ching sha shi tom ba kor sa chong तो इसने यही बतिया कपड़े बरो कवे namar ka ching sha shi tom ba kor sa chong तो इसने यही बतिया कपड़े बरो कवे namar ka ching sha shi tom ba kor sa chong तो इसने यही बतिया कपड़े बरो कवे kok pa bam chi khut nga tar wa ha me ya kamet pat kas nam kamen se pa ching long play u khon ba I e jong me u try can ra chong yi u Jesus Christ ban ben piang na ka banda ki pop chong yi ba chong ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we Goppa bam chikut na tarwa ha me ya ka met pat kas nam kamen se pa ching long play u khun e jong me u try can ra chong yi u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop chong yi ba chong ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we नमर का जिंगशा शितम बकोर्डित साजोंग उ to is ne yang yi ba dia ka per thai ba ro ka we Goppa bam chikut na tarwa ha me ya ka met pat kas nam kamen se ba ching long play u khun ba I e jong me u try can ra chong yi u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop chong yi ba chong ka per thai ba ro ka we
Namarga jing shashitam bakodi sajungu. To isne yangi bat yaki papangi bashitom. Namarga jing shashitam bakodi sajungu. To isne yangi bat yaki papangi bashitom. Namarga jing shashitam bakodi sajungu. To isne yangi bat yaki papangi bashitom. Namarga jing shashitam bakodi sajungu. To isne yangi bat yaki papangi bashitom. Namarga jing shashitam bakodi sajungu. To isne yangi bat yaki papangi bashitom. Namarga jing shashitam bakodi sajungu. To isne yangi bat yaki papangi bashitom. Namarga jing shashitam bakodi sajungu. To isne yangi bat yaki papangi bashitom. Namarga jing shashitam bakodi sajungu. To isne yangi bat yaki papangi bashitom. Namarga jing shashitam bakodi sajungu. To isne yangi bat yaki papangi bashitom. Namarga jing shashitam bakodi sajungu. To isne yangi bat yaki papangi bashitom. Opabam jukut. Ngatarwa hame ya kamet batkasnam kamen sem baching long play ukun ba I jong me utrai kenra jongi u Jesus Christ ban ben piang nga kapanda ki pop jongi ba jong ba birthday barok away Namarga jing shashitam bakordit sa jungu. To isne yangi badya ki bapa ki bashito. Namarga jing shashitam bakordit sa jungu. To isne yangi badya ki bapa ki bashito. Namarga jing shashitam bakordit sa jungu. To isne yangi badya ki bapa ki bashito. Namarga jing shashitam bakordit sa jungu. To isne yangi badya ki bapa ki bashito. Namarga jing shashitam bakordit sa jungu. To isne yangi badya ki bapa ki bashito. Namarga jing shashitam bakordit sa jungu. To isne yangi badya ki bapa ki bashito. Namarga jing shashitam bakordit sa jungu. To isne yangi badya ki bapa ki bashito. Namarga jing shashitam bakordit sa jungu. To isne yangi badya ki bapa ki bashito. Namarga jing shashitam bakordit sa jungu. Isne yangi badya ki bapa ki bashito. Namarga jing shashitam bakordit sa jungu. To isne yangi badya ki bapa ki bashito. Goblay bakud, goblay badan bar, goblay bayin chinam. To isne yangi badya kaparthay baro kawe. Goblay bakud, goblay badan bar, goblay bayin chinam. To isne yangi badya kaparthay baro kawe. Goblay bakud, goblay badan bar, goblay bayin chinam. To isne yangi badya kaparthay baro kawe. Kalidani janga jing isne jing blay kajubab kalong ko jing isne to isne yangi batya kaparthay baro gawe To isne yangi badya ki bapa baro kawe. ko jing isne jing blay kabakar soy nakashadem upabam jikud To isne yangi badya ki bapa baro kawe. kajubab kalong iyaro yagajing crow chong me Nia boya ka jing krao jong me. ko jing isne jing blay kaburom bakraw dam Nia boya ka jing krao jong me. kajubab kalong ngashanya hame Ngashanya hame. ko jing isne jing blay kajing maya bamla shempang Nga shanya hame. Coaching is naging play ka umpaliw bakar soy nagaching maya jonga Trinity bakut. Nga shanya hame. Coaching is naging play ka ba omla bam shempang dagi priu ne dagi angol. Nga shanya hame. Coaching is naging play ba mi gaching impat gaching men. Ngashanya hame. Coaching is naging play ka ba kam korban ya ka paneng. Nga shanya hame. Coaching is naging play ka talong ki kam pala bat gaching pala baro. Ngashanya hame. Coaching is naging play ka ba kentup ya ka birthday baro gawe. Ngashanya hame. Coaching is naging play ba one hair siya ka birthday hakadur kagtin balawan long do. Ngashanya hame. Coaching is naging play ba mi nagading mong kadonud u Jisu. Ngashanya hame. Coaching is naging play ba don habo kadonud u Jisu padap ching is na kamtam ya kinong pop. Ngashanya hame. Coaching is naging play ba don ha ka Eucharist bakut. Ngashanya hame. Coaching is naging play ha ka baseng ya ka balang bakut. Ngashanya hame. Coaching is naging play ha ka baptisma bakut. Ngashanya hame. Coaching is naging play ba penmang hok yangi.
nga shanya hame ko jing is nei jing play basin rang ya ka jing im jongi nga shanya hame ko jing is nei jing play bagdup yangi kham tam hat mir ka jing yap nga shanya hame ko jing is nei jing play ba ayangi ka jing im ba ne chinom nga shanya hame ko jing is nei jing play ba don rin ka bat ni haman ki benta ka jing im jongi nga shanya hame ko jing is nei jing play ba yada yangi nagadin tu jok nga shanya hame Coaching is nature play ga atiar ga ching kala ga bamud ki nong po ba e donut. nga shanya hame Coaching is nature play ga jing lingo ki angal bat ga jing bam shempang ki riukut. nga shanya hame Coaching is nature play ga jing bam na shempang ya ki jing maya ublay. nga shanya hame Coaching is nature play ga ba say yangi na gi jin jin jar baro. nga shanya hame Coaching is nature play ga long ga jing suk bat ga jing command changi. nga shanya hame Coaching is nature play ga ba khot yangi na ga jing suda sha ga jing im bashisha. nga shanya hame Coaching is nature play ga ba kentup ya baro ki mati jong u. nga shanya hame Coaching is nature play ko pans nge jong baro ki jing thau ublay. nga shanya hame Coaching is nature play ha ga ba baro ngiyo jing is nay. nga shanya hame Coaching is nature play ko jing thingen batyang ya ki to ki baling amen sim. nga shanya hame Coaching is nature play ka jinkerman ki to ki batu jinkerman. nga shanya hame Coaching is nature play ka jing cha thai ki to ki ba shem janjar. nga shanya hame Coaching is nature play ka jing belait na ki klam. nga shanya hame Cos nam bat ko batui na gadono jono jesu ben long ka thamai ka jing is nay yangi. nga shanya hame Cos nam bat ko batui na gadono jono jesu ben long ka thamai ka jing is nay yangi. nga shanya hame Cos nam bat ko batui na gadono jono jesu ben long ka thamai ka jing is nay yangi. nga shanya hame kotrai jisu hagene ga tayo ba ar jonga ayom advent ngi wanchame ha ka ba pendimai yaga jinga de jongi badme da ka ba pla yaga jinga jongi hame ba melong ka tlong jonga jinga sne yangi wei phei wei ko jisu de ben penim yangi ba ro da ka jinga sne mela wan long do long snam bad mela shong sa bad ngi melang Emmanuel ba shong sa bad ngi melong ublay badon rangkat bad ngi kodrai ngi wan shame da kamen siem bas ngungu ngi wan shame da kamen siem ba aiti lut na marba melong ublay chungi ko himen ko para kat bangi dang shimen da hagene ke jing duai kat bangi la duai shirhem inang pai shau jisu kat bangi yo yau jisu ha ka dur jung uppu ngidang ken mau bade ublay shisha nginang ai tiru ya bahar kinong pop hapdeng jongi kam dame ko himen ko para hagene ke sngi jonge jing duai jing sne jimble ngin duai naga binda ka partei baro ka wai naga binda ke jila jongi naga binda ka ri jongi kam dame ki kon catholic ki bam tre ben pai shau trai ki bam tre ben kerlah ka bamut don bon ki kon jongi hagene ka ayam kim ken mau ben duai don bon ki kon jongi ki bam tre ben kerlah ka bamut ni duai babar ki kon catholic kin pai sha ka sendu plapop bakin pla ekipop kin pen kuit yalade kin bratli yalade sha ki jachungu jisu banyo jingisne banyo jimap ekipop kramba ngindupla pan kershan yaki da ka jinduai chungi ni duai ro naga binda bar ki men siembala klan kalam la pendiang ya ka sakrament jim plapop lese don buon ki men siem hadim pen kuit ki badang ap ya ka jingkar shan chungi ha ka jing duai ka man ka por nginaiti ya ki shau trai ba unam pen kuid ya ki unam pen jam ya ki jim pen shitam shi por jangi ba unialam ya ki shabene ngi bahar ngi ke ba ya kalam da pen biang ya ka sakrament jim plapop kalam da pen biang naga benda ki jim pen shitam shi por ngi ha ben ya lempa ka dim pen kuid to ngin duai utrai un pen kuid ngi kat bangi dang im hagene ka parte ay utrai unam pen koi pen kiaru ya ka met ka panchungi don buon ki himen ki parajangi ki tiapang ha ki hospital don gi baduk don gi bala kala duk na marg jimpang ka we hadin ka we pat ha ki ingasem don gi bala di ya ka kindau ka shiap don gi ba shimram ben sumari ki bayit patoin
Inaiti abaro kita ki kun kiba linga mensiam namar kis ngokut lad namar ke jingshitam kawe hadin kawe pat. Ngiduai na gabenda abaro kiba rake kas ngika mendagasngi. Ngiduai na gabenda kiba yale yaki interview yaki exam ben yokam. Don buon ki kun kiba karpan. Nagabenda ka jing duai nagabenda ka jingkar ko halo joki. Ninangker ku yaki baro rangkat badu Jisu bakat bakidang yale yaki exam kinyo jingko kinyo shisha ke jingcho idwairu nagabinda baro kabalang satala ka prate kadbangidang puson naganega sam saupo hinyu nadusan ubale ukiu hapadeng ka jingrisa lekmen utrai ukiu hapadeng ka jingsava turoi turwaya roya ubale turwaya ro Toyer terwaya ro ya usiam jangi terwaya ro uble ulang usiam ya ka pertei barro terwaya ro ya u dagi sambas ngautanat uble ulang usiam ya ki paid bendrio uble usenshar na ka ket bakui jangu kinong senshar jangi paid bendrio ki alum lang badu paid uble u Abraham kisiam jaga pertei kide ki jangu uble ubasenshar halor barro ko himen ko para tongin snokumen nginang dap ta ka jingkamen na marutrai Jisu don rengkat batni bai unang yai senshar yangi unang yai senshar ka pertai barokawai nginang yes noi ka kubur na keleng kane ka covid ka third variant kala stang ban pur cha keleng nginang IT yaga jila jongi bakan nambishu bangin bakan nom yalam yangi sashasin sha ka lockdown khadu katno ka bajinja ka lockdown born sin ki kinna ki do class ngi do ban late jingeseng ngi do ban late sacrament mas bakuid ban duai ngi don bon ki jinge ko himen ko para nginang karpan nginang pertasha utrai ko trai wadnum sha shu bangin nang snow jinjar biang ngi koloi ban kala ka bamu ngi koloi ban paino shame ko trai yadaya ka rijongi yadaya ka jila jongi yadaya ke jait ban rio jongi nagane ka jingshitam sashasin ngilas ngong tai ko trai ngi koloi ban paino shame ngi koloi ban pendret yalade ngi koloi ban pratle shaki jajjame ngi koloi ban kala ka modna gi pop jangi kotrai watnam penshutam shu yangi watnam penjin jar shu yangi yesune yangi kotrai hallelujah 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 hala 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 Jesu yadayangi ragas nambakar dor jame pelai lord yangi ko Jesu bangin dupio ban pelong ya ke jingasen bagi mas bakoi kelam don kano ke jingdon bagi kon jongi kinyo le school kelam don jingdon bangin yo tre ko Jesu ban penbiang ya ke longing longsen ko Jesu bayi desene ya ke jila jongi desene ya ke ri jongi desene ya ke pertai baro pindu no ko Jesu ya ke ne ke third variant jong covid omicron ko Jesu bangim kuashu ko Jesu ban jingai no name nim kuashu ko Jesu ban dai no yame Jesu bi kataya bar ki kon ki baken dai linter yame bakinang one pai no shame shaka sundu plap bakin do pio play ke pop bakin do pio men pen koi na bar ke pop ki bakelale pen goi pen kia ye ke bapang ki bashita pen goi ko Jesu ya ki bahir batoin jongi ki batia pang ki hospital baper ko Jesu kadbangi rang shimenda hagene ke jindwai nitrang akamajome menang kataya ngi menang kenerla ka ti jome halo jongi vai taya ke bapang ko Jesu taya ke ime ye di pai jongi ke bashimendalang hagene ke jindwai ko Jesu vai tipang nisitam nisnautalan nisnau ko salai Jesu ngedan kam ye ke jingerap ka jome I boring Jesu wadnam ina marwe yangi hallelujah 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 ko Jesu vai I bor nirwaya roya me hakama jome ni roya me ko sim jongi ni roya me ko sim jonga barte baro kame ko Jesu ko sim senshari ke jimbo jimbarkan yaga mensiam jongi hallelujah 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 I boring Jesu pensle yangi ko Jesu sendrai yangi dagas namba kardo jame I boring Jesu hallelujah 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 ko himen ko para kadba
ngidam hakama tu Jisu ben yo pedeng ke jingkar ko nyawu nginang duairu shikin din ko Jisu kerku ya ka Bible convention hakane ka tayo hakane ka sngisai jain kat bangi pelong hadin ke lockdown ya kane ka Bible convention kerku ya baru ki kun ki baman chimendalang hakane ka Bible convention hangne hamau kalam nang stoin ai bakinang yo jingkar ko ai ki bapang ki bashitam ki nang yo jingkoi jingkia kerku ya ki father ki sister baro ki bayalap ya ka tin jamme kerku kardo ya baro ki bawan na jingai bad na jan bakinang yo jingai ka bakerpang hakane ka ayam ko trai kerku yangi pensla yangi Yangi kerku try, kerku yangi kerku try, kerku yangi kerku try, kerku yangi kerku try. Shimti yangi shimti try, shimti yangi shimti try, shimti yangi shimti try, shimti yangi shimti try. Jesus, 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 Jesus. Ben ya ro ya try Jesus Christ Janam la janam, amen.